Kajian peteng jeng katu kan ni kibriu nak kathan bantur Khappud jeng ke Bangladesh banle ikam khayi be an wat hakani kapor baka jalla bat kari borok kawai kay kun persya yo COVID-19 kala penlong ki nosen char snong nak kithan Khappud bandawa bade ban penjur susu ki bor para ban khanglat sendon Sbak ki ikam be an borok ya katai ki nosen char snong nak Khappud kilapan pa wa jilang beralum du sembun mitirong ba hakani ka sitho dieng hapun uslah rengkat ke jiron lang ki he pulen ki border sek paru ki he Sorkar Kinong ilam sinong kilapan pauru batang ki village defense party kisam jingge bhawan para hakisnong kitau khamtam hawa kimdan satiai kitar kitar ki bobyang ka jingge ka ba khamakman ka bangila experience na du ki host name ga dem ka ban kong ka dei ka jingwan tur jang ni khar bangla hasnong ni homs im ru na du pangadang kan mau hadu mentang long rembak snong laju kan mau ba la don bunsin bha ki wan tu tesisin arsin ngeleyok kem ngumto tinggal IT sekupor an rei wala kataru namar kini ki cakap Khappud namar ba dangduna kini ki nong duty am ki force ban pej yang nega wantu jang digir khar takadau ki man kapor da ki yoklat ban kiu ki wan kiu bat ki pelong ru jing tu jing te sya ki ying jang nang snong tangi dang hakane sis namar snem dang bakla ki laywan du sausin sansin tesisin ngilayo ban kem bat ngilai IT sekupor an kata kedai ka jingek bakhamakman nak kalian kini ki bor sensar ki bor district ki bor Sorkar ki lasim kia ki ong ke ba nak kalian ke police department kin sa Phah da kini ki humkan ban penkam yaki bat kini yo sapek hakino ki jaka ke ibit ban bu bakin ap ketem kenang bengilak bantai la kami kata nakaliang sembut bidirang ba ulah pentep ba mardor ke Sorkar kan hap batsim khia ya katai ka chut kipai ba nak Khappud khamtam hakum kan ni kapor ban nyakhun yuti phnyang jingpang loong ru ba Sorkar kan bisar pnia bat kala ru ban Phah ki pulit homgat sakite ki jaka khnang ba ka jingpah ra Khappud kan nang khamklan pi nakaliang jongi menne nakaliang jongi ru nakaliang SP hangisa ringilaya pelong ya ka jing ya kenduk bat ki IG jong ka BSF la de ya kren imat kumba arta yau tam lai ta yau munswa haka bangi khot hang ne postgraduate ain section kumdo ban strict bahai kini ki international border kata kawai number 2 pada kejing keren mana kalong ba ngi imat idon kamsu ka forces na kaleng ka police ti yakane ngan take up mga la syai ngan sapet ka ka bangi laban le haka balik sing laban penun kam yakini ki home guard volunteers ba kinman kinyarap lang hang te apok ki border brok we ti katangan sa sim mangai karai haka bagini ki no sensar snong ki no sensar rai kirang bas nong bro ki penpau ya ka jing don kamba la kom no le sin ka liang ka state police department kan kampen klan susu ya kaman power haka ni ka international border area jong ibrok we ki babon ki sordar ki rambas nong ki baya penmi ya ki su jong ka rule jong ki VDP tenga suka bandong ya pi banaka ya kan ka rule jong VDP na kaliang jong government ru ngin simkhia ngin pek nang ni sekmat kai ka bangila ban le man ngi yo i ka yarap sibun de jing don lang bat ki VDP hakil yang borok kam dei ban ong tayu new COVID-19 den rei ngi don kam lang ru ya ki VDP haka jing song singan ka snong ka thau lan la don manu ki anti social element da ka jing trailang ka bor snong bat ka VDP ngai kan rap sibon tingila simhia ESP ru menai la ong he hang sai la bu mentaka benai mentau benai me ban pelong ya ka we ka conference yo ki VDP ya kan ka penusla civil subdivision tin lai bajian no kan ka ya Khang jingpang kumne tingla postpone te insap long bade ya kanika conference yok BDP hadin ba uneu khang jingpang don su opok jela meklaya jungi